Mynta ka sngi Thohdieng ka UDP Nongstoiñ Circle ka la leit ban pynlong da ka jingïalang paidbah ha ka shnong Marngor, ha kaba ki paidbah nongkyrshan na katei ka thaiñ ki la ïatuid sha katei ka jingïalang. Ha katei ka sngi la pynïaid ïa ka jingïalang da u Bah B Sohshang, Sordar jong ka shnong Marngor, bad la ïoh jingkren na ki riew rangbah ba kynthup ïa u Bah H S Bani, Bah P F Lyngdoh na ka shnong Langlew, Bah Moslander Marngar, President ka UDP Nongstoiñ Circle, Bah L G Nongsiej, MDC barim, Bah Alan Tri Dkhar, Vice President ka UDP Meghalaya, bad khatduh eh la ïoh ïa ka jingkren na u Bah Polester Nongsiej, u kyrtong jong ka UDP na Nongstoiñ. Snem ka la wan. Bad mynta ki nongshong shnong jong kane ka state, ka jylla ka jong ngi ka Meghalaya, kin ïoh noh ïa ban jied, ban pynthymmai ïa ki nongmihkhmat ban leit thaw aiñ hangtei ha Assembly. Nga ruh nga wan hangne ban wan ban pan ka jingkyrshan ka jong phi. Hooid, kumba ong u Sordar ba ngam long u nongwei jong kane ka thaiñ. Namar ba man ka por nga poi, ki balang bapher bapher hangne ki khot sngewbha ïa nga namar ki sngew ïeit. Kumjuh ruh ki samla jong kane ka thaiñ, haba ki don kino kino ki jingpynïalehkai, ki shait khot ïa nga. Namar ki tip ba nga u dei uwei u samla rangbah uba ïatrei ryngkat ryngkat bad hangtei ka Slaitseh Sport Club. Bad u don ruh u samla hangto ba ngi naduh ki por jong ki 2015 ngi ïatrei radbah kumno ban pynkiew ïa kane ka thaiñ jong ka jylla jong ngi hangne, ba ngin pynpher kumno ba ngin ïaleh ban pynpaw ha ka line sport, kata ka dei ka football. Bad mynta ka jylla ka jong ngi ki tip bha ïa ka Laitse Sport Club ka dei kawei ka club kaba pynïalehkai bapher bapher. Bad nga la ju poi ruh kane ka thaiñ bad nga ju ïeit ban ïohi khamtam ïa u mar rep hangne ka shnong jong phi. Kata kumno ban rep ïa u buskot. Bad nga la ju kren ruh na ka por sha ka por bad ki paralok lane ki riew rangbah kane ka thaiñ. Nga ju ai buit ba kumno ba ngin ïaleh ban pynkiew ruh, kumno ba ngin thaw ki lad, ba ngin kum ki nongrep ngim dei ban shah ñion teng teng lei. Ngi sngew ki ong ba ngi ïam namar u dor u tad palat. Bun ki rangbah jong kane ka thaiñ haba nga shait kylli, te te na kita kiei kiei ki jingud ki jingnam ba nga sngew ba nga donkam kum u rangbah ban don ka jingkitkhlieh na bynta ka thaiñ ka jong ngi. Dei lyngba kine ki jingud jingnam jong kane ka thaiñ ba nga shim ruh ka rai ba hap ban ïeng ban ïaleh ïa kane ka election. Lada ngan poi, ba ngan poi ruh ka thong ba ngin ïatrei ryngkat ryngkat bad phi kum ka shnong. Nga la poi kylleng kylleng kine ki dong ki thaiñ jong hapoh ka Nongstoiñ constituency bad nga la i kiei ki jingduna. Nga sngew ban ong haba nga poi hangtai ha Byrki lei, ka don ka shnong Wah Jynriew, ki khyllung kiba dang 3 snem 4 snem, haba ki leit skul ki hap pynïaid da ka kjat shaduh shatai sha Umdulun. Kumba shi kynta duna ei ei. Mutdur ma phi ki longkmie longkpa kiba don hangne hapoh Marngor. Lada ki khun jong phi kiba dang 3 snem 4 snem kin hap ban ïaid kjat da ki kynta, katno ka jingsngewsih. Sa kawei nga kwah ban ong ïa phi, kane ka thaiñ hangne kaba hap hapoh ka block kaba la shah rah noh shatei sha Nongstoiñ. Nga sngew ban ai khubor babha ïa phi. Ka don ka sngi haba ngi ïa shong hangtei ha Nongstoiñ ryngkat bad u President Rangbah u Bah Metbah Lyngdoh. Ki don ki riew rangbah, ki longkmie jong ka party, ngi ïa shong lang. Nga da buh kane ka jingkylli. Nga ong ïa i, ngi Metbah, hato ngi lah ne em ban pynphai biang ïa ka block shatei? Namar kine ki shnong kiba don hangne hajan ki kwah ban wanrah biang ïa ka block shane sha thaiñ.